Ngadap da kajing sungu yu blay say sien ni kapor ka bamenta ya ka bang ayo ban ya kren biang bat pi na kaktien ka jong blay. Kaktien ka jong blay ka pentengan ya ka mensim ka jongi. Kaktien ka jong blay ka ai boring ha bangi ya lam ba ka jing ka jing le jong ka jing em. Kaktien ka jong blay ka ai jing shay ngir kumno bangin ya ha bangi ya ha ka jing dum jong ka jing em. Tadeng ta habang idon ni kaktien ka jong blay ka long shisha ka jing ku yingi hagi por baro la ka de ka por ka jing le jong ka jing na ka por ka jing suk ka jing kmen. Tadeng ta ka ni kaktien ka jong blay ka de kaktien ya ka ba blay a hangi ya ka ba ka long ru kum kata ka jing shay mo ka sharak aki kijat ka jing shay ka lenti ka jongi. Tadeng ta habang idon ni kaktien ka jing ka jongi ngitip bet bangi ya lenti ka baday bangi tip ru shay bangin poy ngitip ru ka i ka banjay ka jing ka jongi. Habang idan ni kaktien. Kani kaktien kam day bala thok do breu, kani kaktien ka bala persat do mensim ba khoi. Hagi breu, ba kini ki la thok kaktien ka jong blay, ba ka babel ka kren chai ka ta, ba kampat judan kano ka jing thuk lupa ka ba wanu breu. Rai nau blay, ya ka bala persat do mensim ba khoi. Ya ka ba kila yo da ka bor ka jong blay. Tading tang kani kaktien, ya ka ba ngi puli ka ni ka por. Kam day ka bala shu thok da ka jing start breu, kam day ka bala shu thok da ka jing tip breu, ne ka bala shu thok da ka jing nang breu. Ray la thok ya ka dau blay. Kinong thok ki shu thok bet ki Shillong tang kum ka printer ya ka bangala ju hikai na ka por shi ka por. Ublay uday ka to ka computer ka bala dap store lut nong shadong but ubri uday tang ka printer ya ka ba ublay shu nyon bet ya to press button mo ya to print button but la chu print. Bagam ta ki nong thok ki de ki shu print ya ka ka bala don how blay but ka ba ublay ai ki thok ya ka ta ba ki print ya ka ta ba de tang yo ni ka tien ka jong ublay. Pading tahan ni kasngi nga kwaban hikaya fi nagaktin ka jong blay naga kitab ka baar jong kisim kani kalenong ka ba san ya ka ba nga sunat maban puli naga por siya ka por but hagani ka por ngin pet nagani ko ka benta kani ka ka jingja ka ba laja ka jim jong ne ubreu ubakarteng unaman uday bupang siya ka jingpang ka ba hagado ka por mdan dawai mdan jingpen khia mdan doktor hiru ka jingpang nyang lengkot. But uno breu buyok ka jingpang nyang lengkot la tikna bet bau tau breu unyap bau tau breu em la tikna bet kilenti jong u lane kita gisngi ki por jong u em kila lengkot hado kata bangane ka jingpang ka balong rukum ka jingtim baki breu baki yo ne ka jingpang ki haban pendekut ya ka jingya dai bat ki para breu nagari nagi ba it ki ba thon na kita ki perlok perjor haban pet haban buri iki shakawai ka jaka ki haban shongri hang tu bat mdan Mano bala ban yakendo iki ban kta lene ban dan hajan jong ki kya ban shong ka jim ka ba marwe kada ka jim ka ba kordit kada ka jim ka ba sosat shisha hado kata ka babel ki thu ingi pauni unaman uday ubreu umday uriu madan uday ubreu bal long han udan ha ka kerdan ka bahe uday shipai rangba jong us im Syria udan ka kerdan udan ka pisa udan shisha ka buram udan ndong sedong tang ka boy ba umdan pakata ka long umdan yu doktor ubala ban pynkhiah ni ka jingpang ka jong u ka babel ki thu ingi ba kaladon kata khna atrai ka di ka marau ka bakila wanra na po na ri Israel ba kani ka khna kale thu ha kani ka kanra jong ka katnga ka jong naman mo kani ka khna ka long ni long basan ka khot ka balai ka ong kalong ti hala ka kanra bando kanra jonga udon ba nong thu pa wa Samaria ti unda pynkhiah u na nyang tholi jong u kani ka khna kala pintip chani ka kanra ba kanya thu ne bakan batai yalau jong tengah jong ka ba udan unong pynkhiah ubahas Samaria ubala ban pynkhiah na kini ki jingpang nyang tholi ne ki jingpang nyang lengkut ki badan ha ka met jong kanra jong ka padeng tam ngi bala pentip ya kata bat habala pentip ya kata ka kalat kalenti tau doktor ubadan ha po Samaria beran ki lek ceta ban penlengkot ya ka jing thu khana kilapoi bat kumta udaman ulaya kendu yu syakri jong u Elisha ubakerteng u Gehazi wang kilai ukenrat jong wang kilai summa ka wa Jordan nyusin balada me mesum men sayok kia hakaban kom sulanget kumno tang chu sum nyusin man yo jingpen kia kumno musulanget wang dapat itu ka umru ka bam i dan jingmen toy de supet ni bam i tikina kata ka yo jingpen kia ru wong ba ka bahaya nga bang lipai Shillong sepot Damascus maron ardli kiwa Damascus ka parpar bar ka abana kyong kini kiwa ki kami long appealing lene kita kiwa ki kami biang da kami best ki kami khoi ki kami don singkermen ru haki ladang ali sum haki nrai tau syakri jong nama no ong kenrat la ong syakri jong blai hapo hawa Jordan datang hawa Jordan bet tadeng ta gilalet sa hawa Jordan berkay ka bajang ta ngi
bau la sum nyusin bat hadin nang ta ka babel ki thu yangi kani ka khat ka ba khat sao ka ong onda kum tau la lit hiar bat ula sum nyusin ha Jordan kat ba kum ka jingong ubriu jong blay ba ka do jong u kalawan biang kum ka do u khlung bat ula khut kani ka jing kai ka ba crowd do kata ngakwa banong ifi kani ka jingpang em ka jong unaman kani ka jingpang bomdan doktor bomdan bala ban penkhia kalong kumju ru wei breu udan ka jingpang ka bashir khaitam ha ka jingim ka ju ba ka jingpang pop kan mau ini ka wei ba unaman umla ban penkhoi idala di umla ban penkhia idala di ba ka ka jing shisha ha ba ka pop ka don ha ka jingim ka jong breu dala di umla ban penkhoi bat lada kumba unaman udan ni ka jingpang lada umyo khia ka mo latikina bu niap kalong kumju lada breu udan ha ka pop bat udan ha ka pop baru sa ha ka pop lati kena abik ka bakut ke jong u ka long bit ka jingyap ka babel ka krenchai ka ta baga bainong jaga pop ka de ka jingyap tading ta ubreu unyap bet lada yo nong penkhia namar ubreu daladi yaladi unomla ban saj hok daladi yaladi unomla ban penkhoi daladi unomla ban penkhia nakan ka jingpang pop udan kam yau tau nong penkhia kumba unaman udan kam yu doktor kumba unaman udan kam yau tau nong penkhia kumju unong pop mangaban mapingi don kam yu tau nong penkhia barom dan nong penkhia ru hang ni haperthei unong penkhia udan hapo ha Samaria kumbala ong kani ka khna trei lada ukenrat jenga undan ba unong itu lupa ba Samaria utaun penkhia yu na uni unyang tholi jeng ubaro mangakwa banong ifi kani ka sngi udan U Jisu ngakwa banong ifi umdei unong itu lepa udei unong penkhia udei unong penem udan hapo Samaria ka Samaria ka bagan jaman sim ke jongi udan baru udan man penkhia yangi na kani ka jingpang pop baro paka dei ngi tang man shulet chu Jisu pada habagin let chu Jisu kadan ka wa Jordan tu ka por ka tuit da kom dang kwa ban kran kani ka Jordan ka bagan jaman sim ka batuit da ka snam nga jong U Jisu but haba pilit sum haga snam ke jong try haba pipriang ke snam ke jong try haga jim ke jong fi fin yo khot na ka pop jong pi borok compare fil pop ka no compare fil em ka pop ka no compare fil ale ka no ka kam haga jim ke jong pi la da pi shu ko ngo bet kumba unaman ho ning kong upet ya ka takawam ikop ka takawa kan pen khot teng le se piong ka snam Jisu kan pen khot kum no ngam sula nget ka snam Jisu kan sat yanga kan pen em nga ngam sula nget kumba unaman ru ning kong sungol la nget bakawa Jordan kan pen khot yu nau tau nyang thole jung hnrei ula lech la galech but ula sumhang ta nyusin ula pen ngam yel di nyusin hagada ka wa but ula yok khia na ka jingpang nyang thole na ka jingpang nyang lengkut ka jung ka kwa banong ifi ka sngi wanom ong ko ong naman ka bahaya nga bang lech no sya po sya Damascus margidon ki wa hang ta mo ka wa parpar ka wa abana kini ki khamba si habang apet bani ka wa Jordan le si pila ban ong ru le yu tau Jisu le yu ta ka snam kidan ki wei pat ki blai kidan ki wei pat kita ki mo ki nong yarap nga kwa ban ong ifi ndan nong yarap bala an pen khoi ifi wala pi ki kumba ki dei kita ki nong pen khia ne pi ki kumbaga long jingrap pi rei ngakwa banong fi ka jingrap kanumwan na parpar na abana kinumwan na kiwei pat ki blai kinumwan pat na kiwei ki jingrap kinumwan pat na wei nong pen khia handa ka jing pen khia ka dei tang how Jesus Christ ken bar ka snam ka batui ka wa Jordan ka wa ka bakin jaman sim tadai ta ka don ka wa ka batui hadu menta ka ni ka snam jong tra ka sai ka pen khoi ka pen ksan yangi ka map ki pop ka jongi ka pen thama yangi para piwan U Jisu kan ka snam ka jong tra ka sat chi shai fi lagi pop jong pi ka saw nyan ong ka tin jong blai kan le kum ka yor lagi saw bertu ru kin le kum nyu lang brat ong ka tin ka jong blai kan ka bor ha ka snam ka jong Jesus Christ tani taw la ngam unaman udang ngam ha ka ta ka wa udang ngam yela di ha ka ta ka wa hadin bola da pen ngam yela di bola mi nang ta ka Bible ki thu ingi ba ka ta sni do ka jong u kala le kala khot kum ka jong khlung badang syukha lesi por kum tu khlung badang syukha naga po jong ka kemi kalong kum ta ka sni do ka jong unaman but dan jing tho shu ha ka ta met jong kum shipai lesi ka dan ka din white ne ka dan kita ki scar semua kita ki sok kliang ki badan ha ka ta met ka jong kum shipai re anda habula sum ha ka ta wa amdei tang utau nyang tholi ni tang tau nyang lengkut uja bagita ki sok kliang baro ka met jong um ki la ja lut baka met jung habo mi nang taga ula mi shisha kum ukhlung ka met jung kala li kala khot kala long shisha kum ka jong ukhlungan puli biang ni ka khot ka ongum ni onda gum tawlo le hiar barlo sum nyau sin ha ka Jordan
kan bakum ke jing ong ubriu jong ublei ba ka do jong kalawan biang kum ka do ukhlung bat ulakhoi ka do jong kalawan biang kum ka do jong ukhlung bat ulakhoi tadai ta kwa ban ong fi ka ne ski ka ba menta ha fi osai ha ka ne ka snam ke jong trai phin mi pat nang ta phin mi pat ubriu ubathmai kum ba ka do ka ne ka sni do ka jong unaman ka long kum jong khulung ulakhoi ka kwa ban ong fi ka ne ka ski kum ta la ei udan ho Chris pila ngam hau Jisu, pila ngeit hau trai, pila ngam kena ke jinget ke jong piau trai. Hau Jisu Kristus kumbo naman ula ngam. Pila ngam shisha, fi ngeit shisha, pisanya ha shisha ha kata ke snam ke jong trai. Pin mi panang ta ki brio ki beklem tok dak, ki beklem sok kliang, bi klem dan jing pang shu. Namar ke snam jong Jisu ke sat ya ke pop jong ngiru baro par kamper ngong fi ke pop yu pila le ke jim jong pi. Ha kena ke ski jong ke jing pin em ya fi. Ngeit pediang U Jisu kam don jing map akas nam jong ki marat ngaka benong fi kalakut akapon mendai kile e kata anda kata kalakut namar bo Jisu la dap kenya la di ulo ai la di kum ke jing kenya na kam ta ki pop ki jongi U Jisu dala di ulo ai la jong kasnam lo pen mi la jong kasnam baga jing sha ka ju ko batang si sin kala biang badang ta kalakut ke jing kenya marat kalakut ke jing kenya ya kita ki blang ki masi ki siar ki baro kalakut namar ka bakut kalong bi hau Jisu Kristus rau geding pna wong lapen dep kita ke jingknya baro da uhi ulalong ke jingknya na ka menta jungi tadai ta kasnam ju kala tut bagne kasnam kadang trai ka madu menta kade kasnam ka im kasnam ka badon bor bad hawa pi don hau Chris pin long xiao jing tao ba thamai kombo naman ulami ka do ju ka lom ka do khulung kum ta fir pin mi em kum jing tao ba thamai nga sultanat ka ar korin lomasan khat nyok ong kum ta la dau ei don hau Chris ulong jing tao ba thamai ki brim ki la do no akmi ki baro ki jalong thamai ki brim ki la do no kita ki jing pang no kita ki sok kliang ki baro jong ke jim ki bun ki sok kliang ke jim ki jongi bun syak ki jing pang kata ka pop ka don ke jim ke jongi and habang yo ban sum ban ngam ban ngeit ha ka snam ke jong Jesus Christ kan ka snam ka sat ka pen ko yangi pagkum tala do ei dan no Chris ngila jalong ki jing tag ba thma ka brim baro kala khoi kala sat kata ka snam bat kum ta ke ngim don jing tho bria shu mdon shu kita ki sok kliang ta ki dak ki ba don ha ka jim ke jongi baro kata ki pop ki sang ka bengi la le ha ka snam jong trai la pen khoi bat kum bo naman la yo kata ka met jong shisha kum kata ka sni do ka jong khlung kum ta ka jing ke jongi ru kan long thamai kum ta ke ngin yo ta ka jing ka ba thamai por kum khlung ngin long shisha ngin long kita ki ba khoi kum tau khlung ki brim kala lek no ki bang la le ki ba la de ja ke jim jungi ki bom stunat kita ki pop ki sang ki ba le baro ki brim kala lek no hakmi ki baro ki jalong thamai tadai ta fi dang ima ka prathai ka la bamut no pediang no Jesus Christ ka jim ke jong phi bul try pen thamai shunget bi Jisu wat nom ya la jong kelenti wat nom persyang men lek ben sum ka wa parpar ka abana ki wa jong ka prathai ki nom la ra ki bor jong ka prathai ki bor jong kani ka jingdom em kena mla ban le e fi kwa ban ong fi kinyam kir kom kena mla ban khoi e fi kena mla ban yarap e fi hinre ka dei tang ha ka snam ga jong Jesus Christ tadau ngai kani ka nuksa ka ba naman ula sum ha ka wa Jordan bola khia ba fi sum ha ka snam ga jong trai da ka jinget pi pediang U Jesus Christ ka snam ju trai ka sat ka pen khoi ka map e fi ka pen ksan e fi bat ka pen thamai ga jim ga jong fi ba shi shafin long jing thau ba thamai ki brem barok gin do no hakmi ki barok gin jalong thamai qua cũng kata ke jingem bila ka sum ka perthai borosh kata ei pipoi shi eru ke jingem kanang jot bat ka ba up ro ka dei ka jingyap tading ta ka jingem ka up pi bat ka tit jingkhang menta ha ka jingem ke jong fi ke jingem ka tit jingkhang bala da pi ple ka jingem ka wan rung pi but fio na ke jingem fio ke jingsuk ke jingkemen fio ke jingtengen fio ke jingkemen filong ke tengen na ka men sim ka kasbon ka men sim ke jong fi ka tengen shisha ka ri jai shisha ya ka jingmut perkhat ke jong fi but ya ka donut ke jong fi ha fi dan U Jesus Christ ke jim ke jong fi tadai ta kwa abnong fi huru ra ke jim jong fi wa nom persyang ben khi sini stai na ben lech sini stai lech Jisu pediang yu pinyo ke jingsuk ke jong ka ba palat ke jing pang baro pinyo ke jing pen khoi pinyo ke jing em ka ba thamai pinyo shisha ya ta ke jingsuk ka ba utarwa dala di wa ke jingsuk ke jong ai fi ke jingsuk ke jong ang e no pi am kum ba ka prathai ka ai nga ai mangai fi Jisu ang awan ban ai ke jing em finyo krahaya ka oh I've come to give life oh unong tu wan ban tu menre om tang bu tu
ย้อนในสลองสปอกองนงตุวันอมตั้งบุญยอตุเห็นไรบุญยอมันเป็นยับมันเป็นจัดเดไซตันวันตั้งบรรทุบรรทุก็จึงสุกก็จึงมันบรรทุก็จึงอิมมันจงฟีมันเป็นยับสุนันนี่ก็ต้องมันเสียมบัดมันเป็นจัดสุนันฉบับจิกดความเป็นองค์ฟีนี่ก็สิ่งก็จึงอิมก็เตียจึงขังฮะก็จึงอิมก็จงฟีก็จึงอิมก็เตียจึงขังเปลี่ยนฟินนมบาบีละโนรุงี้เนี่ยด้วยในกระปอนมันตาด้วยตรายในกระปอนกับไอ้งูในกระปอนกับบักกอดอยเป็นเครนกับเตียนกับเอ็มกับเตียนกับดันบอร์กับจงเมตรายกันนี่กับเตียนกับไอ้จิงเอ็มตรายบังกับทิพกับคนรักตรายบังกับจิงเอ็มกับเตียนจิงขังกับดอนจงนี่กี่คนบาร์บักกี่เพลกันนี่กับสกีกับตรายกับจิงเอ็มกับทำไมลุดบาร์แล้วมันได้กุมตากับจิงเอ็มกันนั่งลงจรวิจรวัดกับจิงเอ็มกันนั่งกันนั่งกลันชิชาดูกันตากตาบากันนี่คนกับจงเมตรายชิชาSyaitan open up kan jaga tak shrip ke jong u bagian ngat bagian ngop ang ta hado bagian melat jo sendan raga ni ke sngi utrai wan ban ti jing khang ke donot ke jong pi bu wang to play ke donot ngan yo ban rong apo jong pi bat pi bin yo khawai ban nga ban nga ngani khawai miet lem bat pi ban kan ke jing khawai ke jing kemen how tau breu bodan U Jesus Christ ke borok kin Nongthymmai ke borok kin Jatmai ka berem borok kan do no na do man ta ke sngi bat ke borok kin Nongthymmai ke nda ke bor ke jong Jesus Christ ka duai ke kui pi dom ta ke sngi long jing tau bat Thymmaiพี่เอ็นน้อยกับประเทศเอ็นน้อยก็แต่ก็กี่บริษัทจิงเลียนบริษัทบริษัทวันเช้าจีสคริสปุตรายเป็นทำไมก็จิงมุดประคัดก็จงฟีเป็นทำไมก็จิงอิมก็จงฟีเป็นทำไมอย่างก็จิงลองก็จงฟีเป็นทำไมในดงเชดงก็ว่าอย่างก็คู่ก็เต็งจงจีสุอาเมนบัดอาเมนอาเมนตรายก็คู่ฟียังใส่ชามีอะไรใช้ก็ไว้ปัดก็ขบวนสเตปเบลนตะก็บรมจูอาเมนYummy, yummy, I try, yummy, can teal, kerteng halo. Yummy, I try, baro kitchen yaro, melong ublay, but me day hok banyo. Kiteli kibla, kia pena, kiper tajam, ba melong ubaba, kikti kibara. Le langkum ni. Yummy, yummy, I try, yummy, can teal, kerteng halo, kerteng bahalo. Yummy, I try. Melong ublay but me day hok banyo kitli kitla kia pena kiper tajam melong ubaba kikti kibara kipen kiba lelang gumni ngina shalang men hey kerteng jong ni kot baskem habang ini hami jingi senen sham inong jam saya lupa aku lada ombi inong omno saya lupa aku hey yar lai baro giti yami yami abra yami kenyen giti kenteng halo kenteng bahar yami abra baro giti Kerteng halo, yami abra baru lagi cinyaro. Kita tunggu. Dia pernah kiper tajam, kikti kibara, kipen kiba, lelang kumni ni lekman sajisi. Hey, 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 baru. Come on. Say.